Hadian kejing yak saat ke bating henin borok shimin ya kemed u Dr. John Sailo rindathiang latip dan buram ha ulum jingtap ke balang Presbyterian rak sumthia wat apa dan kejing perking ke bajur henry kihe sarkar ki bahayang hasam kilok kijor kilapoi ban pendep ya kejing le nyam ke bakhadu ya uni u doktor u bolong ulu lanot baningkong na kejing pang coronavirus na kejelam Laban kedua ni ba South Li Kishnong kila kentat ban aja katep ya Dr. Sailo kata Kishnong nong po ba Lightly Kishnong kibadan hakit han jalu para bat mau ba ha opor maprem Haswa ban tep halum jing tep kabalang resm thia Kishnong mauring keneng galak terwa ban sya ban tep hapo Kishnong mauring keneng सैनिटाइजर करेगा Hagaju opor ki reu pat ba nakalang kilanang yai penpau kajing ngolem ya kajing klat no uni u doktor balas syakri ya ki babon ki pat ba u Dr. Sailo bat kabethini hospital kila ai kajing syakri ya kathai nongpo da kabaseng ya ka hospital ha kate kasnong kajing gentai kasnong nongpo ban aja katep ya i Dr. Sailo kalapen bitar ya ki katto kat ni kinong song kublai ki borok hakane kapor na kertai ni ba John Frankie Rubai ibran nongpo na mauro kajing kren jong hakane kapor kadi kajing sungukhia kajing sungurem ba pila ya kentai i Dr. Sailo kaya kajing kuwa jong aban penpau hakane kapor kalong banga persya ya karai jong phi kan dong po dorbor town committee khamtam ya ki executive committee ren ba snong badai ba sil mensong along kummen jonga kumno phin khenya i Dr. Sailo kumunong way na kanong po habana du ki por badang khna manga haga por badang long nang ba snong ipa jonga ya kamoro arkosnem ya kanong po kami chairman town committee banungkong sordar jo kanong po sisin arsin ngalayo i Dr. Sailo na du isnem prapo prakusan kumno ba iwan haying jongi ha office jong ipa ban yakren ya kajing ha jing miak jang kanong po but i Dr. Sailo ndai ba isuan hanong po ban seng business nadu ikpa temen gi jong u nadu umamau jong u bo shanglok ya kaying kesem jong kisim ikongsuk bal klat no ki mama jong Sailo ki batrai shanong po nadu handai khai gi ren katiang badan jaka sathi ki bele shanglok kaying kesem joki bat kaying kisim nanong po kita try mulu jong kanong po wat el kimi jong Sailo ngatik balatep shanong po menta Sailo nadu isnem praposan handai po ngai ubun kam shanong po ukwa usai yakran ba ipa jongi ba kisah yak beliu jemut pararang ba kumno ban penkiu ya kasnong nong po bau i ya kanong po bu sasneng ke bethani syab unsteng ki bethani ki jaka puta jong shanong po airat ki duduk pasuk ka farm house jong hapo dong jongi menta bu yak na kelam covid piang ba om long bantep nong po bu de usnong nong wei ban yang ya pi ko nong bat kam snong dang long price nong u Dr. Sailo lada piang mong la bantep ya u Dr. Sailo nong po balai sya Amerika kini ki belasai ki tep ka media ki dakhar ki thang hadu kata pinlong ka jabing luny ban tep yu hang tu hapo dong jongi o ya kabit ka jingpang ya ki wei ka bangla katu ka de karai kare ka jarai ka ba against humanity ngam salbia phi ki executive committee jo nong po ngayo i phidei tan ki nong so snong sudah hang tu himdei ki try snong nanong po kumui ni ki khot jong ka executive committee jong ka snong peneng myong ngashi mere kabu ban pha ya ka jisulam shaki bahi ngasem jong ili Dr. John Sailo rendetiang ai bo blei try kan ra do nai ya ka jingja thai bom chukut pada kecukup por kecing dengan bensem ya kikun kiti lok buat kebahagiaan sabaro kibamat ikan kecing ja ya kebam so tebekim so la mudur lini poi perkat pada kecukup por ngepulang kecing duai nak entah gitu kilong yang kibangat lang aku hau tiu yang jingpang ai be play try kan ra pun ai jing kwat jing kha ya ki pun ai kata kecing pen kha ka bekloi nak entah jungi pada kabe dei bat ke kebaja nak entah met basa ka jungi siketian Argentina semua padau bakalong ka ke ba so si bat kabar pai donot
ban yu i ba kung tu ibriu plus nyang borba akabide ba ko kya akajalahi bor ko wei Henry ak bukut jong kasingi jong kajing em kajong uyo ya kum kate buram dakba udu lesi ban yo ya kata kajing pendep badan buram me kamet kajong i bad hakum kani ke bor masko ban apil jong sorkar baklat akajing sisa kala di ban sim ki an halat ki jong kiti hakum kani ke bor ke balong ke emergency apo ke state bat apo ke rihi bar kawai ba kan pet ban le ke bo bhae na ke benta ke imlang salang bat na ke benta ke jing bha jong ki brio bi nong song snong ki jong ka kam tam ki tu ki bangat akum ke ni ka apot ane ke jing jia kan ni jing chak ta au tu ke jing pang pada ke ju ke bor na apil si ki parado parastam ki pa ju ke bri nyong trap nyong skom bakin so bha bandon nge kata kemensim kecing seulem lani kemensim kebanyarap markeliang hakum keni kepor ya keba ngi baro ngi don hoaj akata kecing ting kecing sir Henry hakui kebentapat ngi di bandon ke ya kata kemensim kebanyarap lem na kebenta kini kilong yeng kibangat ya kum kini kecing jia hakum keni kepor kidon kam kecing emensim kidon kam ya kata kajing kersan lem kejongi kum ki parado parastam kum ki dong sok sedong jong kajelahi berkoi Masnya sengaw itu kubor minen gajan miet panong bi Dr. Sailu umdan gajakai iban bu ya kamet hakban pendep khadlu la ka bathang la ni ka batam kala pendap ka mensim ka basno khia ki long yeng ki long sem ki jongi ta ka mensim ka papang nut ka pen phalang yangi syak ta ka phawe ka jong esok ka bong bangi haram yu ta bla le bahayangi hat ka khlemat minen gajan miet kapan i hukum gajai benrew ngi kelet no yu senyang ben hei ka bai Dr. Sailu let ban ai let ban no dan baki kam ki jong i habo gajai benrew ka jong i bakem lang salang ka jong i bat kum gajai benrew hi klam dak no klam dak tu bedau ti no riano ngilong accountable halor kan ka jingja ka bajam dan ka janmian kum gajai benrew tep lei kapan i bangi kelet no ya kata ka jingmot ka tep brew tep lei na pedeng paramangi tekom ta ni angu pat ba nek siteng jong kamit ka bangi asnga khubor baki bor jong kepalang ba per bar kum churu na kisnong ki thau kidon ni kan ki jing song khia bangi angu yu blai ba adu menta ka ni ka klepman ka khubor ka long palala ban tap ya kamet ka jing Dr. Sailu hopo ulum jing tap jong kepalang presbyterian resentia tengen ngai scam manang ni sakmat ka nong ja shup ka ni banga kerpahan na galeng jong bor jong sarkar ya ka ban pen kre lupa ya kijing tap ani kijing hang namal bangi isuk thu bakan ka case ka jong COVID-19 ka deka ba lajah ka lek perthai ka mi habat ban khre ru ode ka chaka ban tap ban thang kani ka kijing sisa te kum jor kanam ja shu nang ne sa khamar kum bajai Dr. Sailu ka long la kalom ya ubri ubarit bakhra ubade na kanong ka jai ban riu re ubade hiu nok song sunong chung jella ngilong accountable kum ka jai ban riu ngi de ban lei ai tengen kharman manang ne sa khamar kanong ja shu kum kani jangan apen pau ya ka jing susi ba saukia ka bajur haberde ba jing bomyo jaka bantep ne bantang yu Dr. John L. Sailu rentatiang Dr. Rangba juga jela jongi ubala a jing syakri om dunai ka life plan stem hak babun ka salah nang ba shalong ba jabat yu kar kumju hak jing sangau jengau Dr. Sailu la de senyang uberne ya ka jela ba kasih jengi kamtam e haberde ba kia nama Dr. Sailu lala ban seng hadu atli ka hostel kata ka Bethany Hostel Shillong kemudian Hanong Rim Hill bat ya ka Bethany Hostel kemudian Hanong Po Riboy District kum tang masngo ba kum kejai mending di ban nhiều burom nhiều tang kum ne Dr. Rangba ulah senyang sibun yang i kum ka jai ben riu hari hakum kan ka por ba jai bo dei ba yo nang kong yang ne jing pang COVID-19 ne coronavirus kam chong hok ingi kum kejai mending ba nhiều po no nhiều ben no ya u ne ka inga san de jeng u hari ngadei ba so burom ya u kum nu Dr. Rangba hari kum bapau ba babun ne dal barsinong ki persiapan aja ketep na jaga tang yu Dr. na leng jonga ngaso ban kentui ki dal barsinong baro bangim dei melong ki ba kimen sem hakum kan ka por hari ngin ben pau ya ta men sem skolan ka jongi ka ji khamtam kum yu riurang ba ulah senyang sibun yang jai ben riu ban pau ka jeklut men sem da ka ba kenang ba kila ba ki wei pat de ki nong sumar ki jongi ki doktor ki nurses ki nong sumar ki wei de ki nong sumar ki ban mi chak
kenang bakilaban ni cakngat hakum kan kapor larajia bunu jingpang udang posted ang nagajala ka jong iru bakin ai jing syakri ka par pura ka jongki ken ai ka service ka paka jongki yang i ba habai dei balat jing ai jing sumar kumta saisen pa ngak bukan tu ya baru bah hakum kan kapor ke juksai ba manta tongin nem long than tagi bakimen sim